Napriang sabhay piway piway bapayakan ka report ka baday menta ka arpo terig jaliw arhajar arpo. Katkum ka report na po katanat ka koit kaya jong ka sorkar India laya tu ba kibriw kibayo yakan ka jingpang COVID-19 kabatang hapo ka arpsaw kanta kidon kumba khatsaw hajar sanspa kan rungut kibla khatno laispa nyapsan ngut. Kidon kumba sauteli kijala kibla palad ya ka arpo hajar ngut haka jing syakta hauni COVID-19. Bat kita kijala kilongkum ni harum. Ka Maharashtra kadika wayna kijala ka babuntam na baro kijala ki bahap hapo India. Bat baro ki bayo yakan ka jingpang menta kilakot syaka silak arpsaw hajar laispa laip wengut Tamil Nadu sanpsaw hajar sauspa saub khandai Delhi sanpulai hajar shispa khanriu Gujarat arpunriu hajar shispa sapuwei. Di habangi pai patski jala ki bahap hapo North East India ka jala Assam ka dekawai na ki jala ka babuntam na baro ki jala ki bahap hapo North East. Haba ki briu ki bayo ya ka niga jingpang na po ka jala Assam menta ki lakot syaka saw hajar khandai spa saungut ki brang don menta hapadeng ka jingsha sumar shi hajar praspa san penrungut. Tripura baro shi hajar shispa nyopopra ki badang don hapdeng ka jingsha sumar sanspa arpangut. Manipur baro hendruspa prapuwai basa sauspa hendrupulai. Nagaland baro shispa kanapupra basa henyoplai ngut. Mizoram shispa laipo basa shispa arpkandai. Arunachal Pradesh baro shispa lai ki badang don hapdeng ka jingsha sumar kandaipo arngut. Sikkim baro henyopongut ki badang don hapdeng ka jingsha sumar hendrupsan ngut. Meghalaya baro ki bayo yakan ke jingpang ki don kumba saupulai ngut bat menta ki don satang sipongut ki brang don hapadeng ke jingsha sumar. Di habangi khinlang ki bru ki bayo yakan ke jingpang na bro ki jala bat ki dawlanong ki bahap hapo kar India menta ki lakot syaka lailak khnaipusan hajar sapuprangut. Kibla khat no khat ar hajar khandai spa sapupra kibla kot arlak khatlai hajar praspa laipway bat ki brang don menta hapdeng ka jingsha sumar silak hendrup prahajar aspa hendrup khandai ngut. Bat laya tu ba ki bru ki bla deptes habro ka wai kar India ki don kumba hendrup lak khandru hajar sauspa khandai pendru ngut. Di menta ke India kelawan haka kerdan ka basaw haka jingbun jong ki bayo yakan ka jingpang COVID-19 bat haka kerdan ka balai haka Nangkiew state ka batang hapo ka arsaw kanta. Di habangi pai patskiri ki ba marjan bat kari India na Pakistan baro ki bayo yakan ka jingpang ki don kumba silak nyapuwai hajar hendruspa hendrupundrungut ki blak klatno lai hajar lai spa prapu arngut na po Bangladesh silak san hajar sanspa lai pesan ki blak klatno shi hajar lai spa prapu prangut bat ki blang syok thamai lai hajar aspa saplai ngut. Habangi pai patsyakari China katkum ka report na po ka World Health Organization baro ki bayo yakan ka jingpang ki don kumba prap saw hajar khandaspa nyapongut ki blak khatno saw hajar hendruspa sawpsan bat ki bdang syok thamai tang hapo ka arpsaw kanta ki don kumba lai pongut. Dei khandiat nginya pai syaki shipho telikiri ki Nangkiew state bah haka jingsyakta hauni coronavirus ka batang hapo ka arpsaw kanta bat kita kiri ki longkum ni harum. Baningkong ka deka Brazil san saw hajar nyospa nyapuwai baar ka United States of America arp khandai hajar khandai spa khandai ngut balai kawan ka India khatsaw hajar san spa khandriu basaw ka Russia nyaw hajar khandai spa nyapuwai basan ka Pakistan hendriu hajar hendru spa saw ngut bandriu ka Chile hendriu hajar aspa khandai pho banyaw ka Mexico san hajar laipo bapra ka Saudi Arabia saw hajar lai spa iwai bakhandai ka South Africa lai hajar praspa arpsan ba shipho kawan ka Bangladesh lai hajar aspa sapulai ngut. Tikini kidiki shipho telikiri ki Nangkiew state bah haka jingyo ya uni COVID-19 ka batang hapo ka arpsaw kanta. Ditang kini ki khobor khuble shibun.